Ka jinge pule ya ka kitab jing penpau, ka wei hadin ka wei kelenong, ni ai kublai bat ngi pliang sung phaya phi baro, ha ka katang uji sukris, shagani ka channel Kasi Gospel Media. Ka jingyu puli ke kitab jing penpau ka wei hadin ka wei kalanong. Nyidang ya peteng bania puli ke kitab jing penpau kalanong ka bahan riu. Ka bakuran syapang ki nyo teli ki jing pendat. Ka bengi ong hakatin away 7 seals. Jing penpau kalanong ka basan ka dekat ka basaw ngakwa ban pengkamau sa sisin. Ba uyones ha ka jing tuk pau. Ulayam shibun na ba syam la syam yano ru. Ubabet ban plit ya kata ka kitab ukhul lang brot lemne wat ban kmi haka dekat ke basan ubatai ya ka ka balakran di tang uta using ublong usim kisim ubatho ya Jesus ubala job ban plit ya kata ka kitab baban lot ya kita ki nyu ki jing pendat jongka jing papau kelanong ban riu ka dekat ke ban kong bat ngalakmi menba uta ukhon langbrat batho ya Jesus Christ ula pli ya ka wei ni kita ki nyu ki jing pendat kini ki nyu ki jing pendat kilong kapashi ki tho ya ki history ki badai ban pendap hakani ka perthai nadu belaseng ya ka balang bat ka jingya lenti jongka na ka wei ka spasnam syaka wei ka spasnam hadu ka jingwan asin Jesus Christ kini ki nyo tuli ki jing pendat kilong kini ka jing pendat ka bankong ka bangila dep pani puli ka bakuran syapang ka kulai bali nang ta ka jing pendat ka baar ka kulai basaw ka jing pendat ka balai ka kulai bayong ka jing pendat ka basaw ka kulai bali ptho ka jing pendat ka basan ka duan bat ke mesim bala sya penyap ka jing pendat ka banriu ka jing khnyu jumai bakraw ka jing klador ka sngi ubnai ki klor bat ka jing pendat ka bahnyo ka bakran syapang ka jingwan asin uji supres jing pempau kelanong ka banriu ka dekat ka bankong hadu ka bapra ngladep bani puli syapang kini ki saw tuli ki jing pendat ya ki ba lala pli ki ba kran syapang ki saw tuli ki kulai ki ba perong kawe ya kawe pan ngakwa ban pengkamau sa sisin ka jing pendat ka bankong ka bangi ong hakatin away kasil ka bankong ka bakran phashi syapang ka kulai bali kade ka history bala pendap ka jingya lenti jong ka balang hakani ka spasnam life huwe hadu shispa edi ha ka jinglong khut ki jingkai jong ka gospel kasil ka baar ka jing pendat ka baar ka bakran phashi syapang ka kulai basaw ka history bala pendap ka jingya lenti jong ka balang hapadeng kani ka spasnam shispa hadu laispa khalai edi ha ka jingma bat ka jingbam khochu ki jingkai jong ka gospel ka jing snang wanra ya ki jingkai brio kasil ka balai ka jing pendat ka balai ka bangi ong ka bangi ladep bani pli ka long syapang ka kulai bayong ka history bala pendap ka jingya lenti jong ka balang hapadeng kani ka spasnam laispa khalai hadu sanspa lai pupra edi ha ka jingdom bat ka jingbaman ka jingwanra ye ka jingkai ki bapen mala ya ka jing shisha ka jing pendai ka basaw ka bakran phashi syapang ka kulai balik ptho ka history bala pendap ka jingya lenti jong ka balang hapadeng kani ka spasnam sanspa lai pupra hadu sheja sanspa ka new edi ha ka jingma kum ka ban sayap lut ki jingkai jong ka gospel ka jing pendat ka basan ka batho ye ki history ki balaja ha kani ka spasnam sheja sanspa khanyo hadu sheja nyospa samsan edi ka jing batai jong ni ka kot ko ong ka jing pli ye ka jing pendat ka basan ka penpau ye ki tu ki ba penyap jong unong syong kulai ubasaw ki protestant shwa ka jing penthmai ki million ki balayap kum ki martyr ki thiayap hatwain jong gadwan ka ba labisnam hoy ka kitab jing pempau kalanong ka banriu ka dekat ka bakandai ka batai ba ka daong ban menba ula pli ya ka jing pendat ka basan ngalayo i hapo kaduan ya ki mensim ki jong kita ya ki bala penyap no na ka benta ka ktin ublay kabamot bakialap ya ka ktin jong blay
bat nakabenta kata ka jingpla ya kaba kila ju ya bat scam uni unong tho u ong kumni ngide ban kemau bakani kade ka jingi tulpa bat kumta ke kitin kum kaduan bat kim mensim ki yang ye ki kristan ki bla sha penyap ha kaduan jong ka jing it lut yalade namar ka jinge jongki ni khot ye ki martyr ya ki bala ong ba kim shem la i ya ka jing im jongki jin hadu ka jingyap jingpapau kalano bakat ar ka khot ka ba khat wei jingpapau kalanong ka ban riu ka khot ka ba shpo hangnel batai biang sa sisit ti kle perta da kaktin majam ki de ong tat lano ko try kanrat oba khuj bat uba shisha men bisharkut bat penihar keput na kabenta kata kasnam jongi halor kita ki basong hakata ka khndo uni unong tho wong kumni kasnam la ka de ka jong u abel ubala sha peniap haukan kabla kran ha kitab Genesis kalanong basaw ka khot ka ba shipo ni kasnam jogini ki martyr kam kran ne perta niyam laitang ha ka jinget bi jong kino manibli thau ka bible ka kran shai ba ki ba im kitip ba kinyap henry ki bayap kim tip rum ecclesiastes kalanong ka bakhnai ke dekhot ka basan bat ka banriu ka jingmut hangni kalong patang ublei utip bat uyo i ya ka jing shale ben ya ki briu jong u bat ka sngi jong ka jing a jing ken ka sapoi ha ka ba un ainong ha wei po wei baro kumbalong ka jingle jong u jingpapau kalanong ka bakhat ar ka dekhot ka ba khat ar jingpapau kalanong ka ba ar po ar ka dekhot ka bakhat ar nangta uni unong tho wong kumni sa sin kum ka jing shisha ka khana barem ya ka jingyam ka jingperta tat lano ko try kanrat lapan sawa jam ru da ka jingpen thmai protestant ha ka ba ki briu ki bashlur kila pen ki ya ka jing sawa ki ktien persha ya ka jingle jubor ka borpo kila dawana ka benta ka jing pungkut no ya ka jing pen stamben bat kila banjur pa ya ki mater de ban ithu kum ki ratba jong ka jing shisha bat ka jing la luot ka masim nangta shishu ka kitab jingpapau kalonong ban riu ka dekhot ka pakhat wei hangni ka ong ha ka jing tu pau jong yohanes ba la ai ha wei po wei baro ya ka janku bali uniu nong tho ubatai bar ong kumni janku bali kani kamkren shapang ka janku jong ka hok ukres ka ba la ai ha kitu ki banget bat ye jau ya ki mater ki bala sha penyap la nyo da ka perthai ba kilong ki briu ki ba bamman shisha baka balang kastan jo ki hi kan penyap yaki lesing ngila ban ong ba lapan kop yaki de ki jangkop ba jaklia ni batnget ba ilaran hakamat kibriu henry anda ka jing putmai nyam kalaja ka perthai ka ipat yaki kum kibriu ki babha bat bahok ki mater komta ki pau hakmat ka perthai kum kibriu ki balakup de ki jangkop bali ki jangkop badon buram shishu hangnil ong bala ai ha wei po wei boro ya ka jangkop bali bat la ong haki bakin da ya shong that shu sa shibet arbet uniu nong tho ong kumni henry kidang dei ban shong that sa shipor ha ka jingtap jongki ka jingmut jong tu khot bible kabal ai ban ap ye ka jingwan asin u jispres ha ka ban kin mi pan ban phong ye ka jing im babam jikut lambat baro kirukhoy lomba kirta ong apostol namar bakatroy kan sawa anda komta ye kita balayap on pemipat ke bamput bat yangi on pengkala namar ka dei da lele ye ka ni ka bamput ban phong ye ka bamput bat ye ka ni ka bayap ban phong ye ka bamyap nengkong koren kalano bakhasan ka khat san phuwei hado san pusaw to ai bo blei on kurkhu yapi iwei paiwei ngin se puli ya ka jimpundai ka banrio ka banyo to ai bo blei uni kurkhu yapi nak ta ka brom jong blei amen
Ngingi scam bagi khubor kilong ki basyai. Tu ai ba ublay unkurku ya pi baro. Sngub ha banyai but dien ni khubor na kani ka channel. Sngub ha ru ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification ni ki jing pentim. Nada fidan ki no jing kili sngub ha ban text ha ki comment section. Na kabenta ka buram ublay. Amen.